Hadian bagai New Trap Integrated Territorial Organization nong Thamai Circle kalasai madan ya kajing yo lat ki nong khayi bar jala wanshim no objection certificate nak relief and rehabilitation colony welfare society ban apply ne ban pin Thamai trading license ka Khasi Hills Autonomous District Council hakalai poi terek nai lar arjar pulai kala khot yakran bat ka dorbars nong renja banya shai halor ka relief and rehabilitation colony Hakaji kran lasam bakat kumki kot kisla ki pen I baka RR colony lane ka renja them kade ka dong hapo ka dorbas nong renja bat kumta kinu ki kot kisla ki be dei baka jingpan NOC ban apply ne ban pen Thamai ki trading license na lor ki wepan ki di ban long bet na rang ba snong bat ka society ka dei ban trai kam tang ki kam ban kentiu ya ka imlang sa lang hakate ka jaka uba Eddie and War urang ba snong uloong baki aka baro kilashai baka ka colony ne ka renja them ka hap ha ka dorbas nong bat kumta kasnong kan sepej banyak bakanom don kanu ka jingle bi an dagi tegi brio ki basa hakate ka jaka hadin banglai I di kubuar gila patai kubuar ya katuka notice lani katuka isu lani katuka bala penmi kaka aran ar kolni harus nam arajar nyo ka bala pa hapi in penken ma bai katuka lagi ka bala dep scrap lani ka bala pendu no ahu arajar khat khandai barha arajar khat khandai habaka district council hak por be ba pinya singsi midang lo chairman jongan ka ada sponsor atau kuar ilat rebor ba bani harap ini kita ruas nong ban umai lat kita kiba nabar pat jongka dan kiba nabar bikin yo ban long kita kirang ba snong para kan ke puar ka tu puar le singala ban so ban pau kan ke puar ba da ka cintre bor ba ka jongki le silala ban scrap no ya ka tu kan notice ka bakibat bar kidang la ban ni baki om kidang la ban rekam ada bentam ne henry ka notification ka balapan scam yo pur usam awar zakat kendai kelabiang yang I bangin kam bakate kam de su ar koloni nere ka de ka them renja ka bahap apo ka snong renja bat hapo ka cingpenya jong rom ba snong renja de kata ka de ka we para ka bay de bat ka trading license na kaliang ka discouncil na kapor nila jo ka cing keren bat ni kita bar snong bat baro kiba ki non tribal si bawan ban khai ka te ka snong kimla ban ya lat khlem de yo ka NOC na ka snong bat khlem la yo pat ka yu na jingbet na po ka district council pinyo ban khai ka te snong ki jomi ni judan ka jingai trailang rengkat apengka dor ba snong renja ka imam liam bat kumjuru bat ka district council ka belong ka bahakmat na ka penta bangin la ban pinyat pat kam snong ka snong ka jomi te ka so sai sin ban pa ko burom akan ka por yo si am ban burom jomi bat pinyat sing siam uba la shimkhia shai kini kikam bat bangila la ban pentel gumni bat ngin scam ba apo ka jing pinya ki jong I ha kini responsible ni dang la ban pentel sibun kikam le se ki balong ka jing mentoi hi ka snong bro ko boleh sibun bahkan utuli ki NOC ketika society kelai ka kumbakalong mentah ngim tip kat non teli namar ba ngim yo bangin muslia kita dekat ki bawan sa snong renja ki ba hadu mentah menne ki ba ngi register apo ka snong renja ki kan thup lut apo ka them renja bat kumjur apo ka snong renja ngi don kumbar spa tam teli ki NOC ki badan ku khai dengan tribals dia bangin ai ka exact figure la exact number jong ki ba khai apo them renja te ngi numpak la ya mentah amka nakta ka ngoi pi ka nakaliang juga dia sponsor ka asim khia bahai kani ha ka ba la ai ka chipin na ka por sa ka por pat kumjur du mentana ka je keren bat I si ya milong ba ka dia sponsor ka num ai ka no bor ya nu bom de ro to yo nu we pat ujak ben reu ba ubakam ya di bude rong ba snong la kan di thu I ka dor ba snong la de no rong ba snong bala yo ka sanat na ka imam lian kinum la ai ban peang ani ban baru kini ki ba lawan ki ba kebala ya ling ba ka jing tip jong snong ba jing tip jong district council reka to kat ni pat ki leakage tiki don be hi ki ba le si ki ba khai bi an ki ba khamshi mi ka trading license ban ngin scam ba da ka jing mi kum ni le si kala ban long pat ka linti ka ba ki sawan pat ha ka ba kin shim trading license la ni ki NOC na ki snong ba da district council em ka long ba hadin bangi yo I ya ka ki lat pokila patai ku bor ba kita kiseng ki bawan man kan rai kum tu ki ro khai nakalian ka jongi kum ka dor war snong ni las kem na do war jar khat khandai ni ka ba la ai da notification yang I ba ka te ka them renja ka ba po ka jing pe jing ni jong snong renja de umdan ni manu ro bala ban ong ba ka te kam de ha po pu sam jong snong renja ni dan arngut kirang badong ki ba in charge sang te ni dan ba ritu sing sim ni dan ba jibi mukhem hang ni ka ba in charge ka te ka dong hang te ban baro ki bawan ki ya ling ba kirang badong kum ba ya di ka protokol la ki snong na kirang badong ka sakio singi rong ba snong ha ka bangila bangin soi ka NOC de kata ka de ka ba ni pe scam ka ba de ba ka te ka jaka hang te em ngi klem pat ikan du ki ngong pingi la scam be ka notification ka ba sponsor ka ai ni ba ka teu ka jaka po tham renja ka ni tip ka ba menchua ki tip ar ko ni ka dai hapo pur usam jong snong renja te ka society ya ka jing tre kam jong society ngim khang
kador bar senong renja kam dan jingkang ke jing trikam dengan society henry hakabai dei pada uput usam ni jurisdiction ni hakabai dei perkilat kai patengi baru ke di ban wan hapo ke jing pek jing kemi ba ke jing tip jong kador bar senong renja henry ya jing trikam dengan society nak kalian ke jongi kum kador bar senong ni ya ke jing pisai ke basai bangim dan jingkang bangim dan ganu ke jing ya namar ba ke society hi ke ke register par kabal arim ha hiru di kaya ke kam ke pakai trikam kum ke society ngim dan jing wit henry ke dan ke bangi dan kam kalau tam bagi dei ban pentip yang ngi senong ya ke bagi ya bania dikata ka di ka ba ni ai ke jipensai ko ni ko na kalian ko version funja Nakaliang uba penyat sing sim u Chief Executive Member uloong bagi kot kisla House Nam Arjar khat khandai kala kdaushai ya uput usam ksnong renja bat bakatei ke jaka ka hab ha uput senjar jong ksnong ondang la clear ya ka records ba House Nam Arjar khat khandai ba ka dorbar shnong kala karpat cheka district council bat cheka hima melim ban itu no ya ketika refugee colony hapo jong put sensyar jongka shnong renjak te nakal yang jongi bat nakal yang jong kahima haka shitarik February arja khat khandai kahima melim lingba I acting chief hatu kapor I pa im aina manik sim ila penmi kawika jing penbena notification ya uput sensyar jongka shnong renjak but habangi pai uput sensyar jong kani shnong renja kamut kani ka notification kalapen bana ba ya kani ka refugee colony la kentup lang hapo kajing sensyar shnong put sensyar jong kador ba shnong renja te but nakal yang jongiru ka council la pen scam ya kani hakabede ba kajing penmi ikan notification nakal yang ka hima kabaar pat habede bat kani ka notification labatha ya baro kinong shnong haka tu ka shnong refugee colony po renja lada ki don kam kinu ki sornot ki certificate lada kalong ya ka labor license lada kalong ya ka trade license lada kalong ya ka residential certificate but kiwe certificate hab ban shim na urang ba shnong jong kadar ba shnong renja but ya kan ni ru kat kum ka record singilai I babun ki bala le sha kadar ba shnong renja ki bamdei ki jai ban riu khasi ki ba shong basa hakatiga jaka la ki don kam kanu ka NOC le ne ke certificate ki le ban pan na urang ba shnong renja na kalyang jungi ka district council nakal yang jungi ka executive committee bat mai menta ngikwa ban pentip shapi lingba jongpi ki nong pathai kubor shabaro ki paitba ki ba pet ya kani ka kubor ba ka refugee colony nadu usnam arhaja khat khandai kala ha kajing sensyar shnong jong ka dorbar shnong renja tenga kentu sehisian yakini ki nong shnong hang tega dong ka ba ya ka refugee colony ru ladep ban ai kerteng no syakawai pat ka kerteng ka balak pen scam house nam arja ka khandahi ka bangi ong ka them renja ka wei na ka dong apo ka dor basnong renja te nga kentu lingba kani ka khubor ya baro ki basyong hakate ka jaka laki de ki khasi dan kibam de ki khasi snobha ban bod ya kariti sensyar shnong sensyar thau ka balak penkup da ka bor hapo ka United Khasi Giant Hills Appointment and Succession of Chief and Headman Act 1959. Kumjuru hapo kashnong renja kabakentup kabahap hapo put sensyar jong kahima melim kaladon ialah kajong ka act kata kahima melim act arhajar nyo. Hapo jong kani ka act ru kala keren syai ubamdei ukhasi ubamdei nakajat benri khasi umla benlong ramba shnong umla ban kam yalade kumtau self style headman ban issue ki certificate ban le ikani katai te ya kata ngakwa ban keren syai ngim don jing itu ya kibriu ki basyong hakani ka dong them renja ka bangitip mensyuakum ka refugee colony bakin kam baki diki headman ngim itu eki but nging itu baik ya ka dor basnong renja ya orang ba shnong renja but ikirang ba dong renja kiba ka dor basnong kala penkup boriki kumjuru habaidei but kini ki jing ai certificate kini kitai nakal yang jungi ngila pen scam bet ba ngin shim bet tangi ki certificate ki ba la ai da ka dor basnong renja
nginem pediang i kinu ki jet certificate nak kalian jongi hadu mentang impat yo ya kanu ka ki kot kislan ban pensisha ba laai de kita ki president ne ki secretary jong society ban issue ya ki NOC ban issue ikinu nu ki kot let's say kum ki NOC hadu mentang impat UI henry kaba kebengi datang limbaki media ki kubor menen kasngi but kataru ni shui ba kadena du usnam arjar nyo arjar pra te ngashko ban kranchai ban nadu usnam arja khat khandai kimla shu ban issue nakalian ka society yakini ki certificate shekin nong shongdong ngila aibor nakalian ka himamaliam la aibor nakalian ka district council badetang ka dorbar shnong renja kabala benle kata telanu lada don pat manu ba penkhen hadian jongani ka hukum hadian jongani notification naka himamaliam bat naka district council ngin penstom ka